Ngangai skam mengatip bagi orang ba jongi bat kilong kami jongi kilong bestat kinla ike babha blai sibol. Season don swabangan khot yai imadam the may one here by ibadai organizing secretary jong is jantia ibadai ro state executive committee jong ke party jongi hagane ke por nga kerpat yapi ban sangap bha namar badai ini rang ba iba prat nanti yau pra sini jantia jongi sini menta kedai ke por jongi madami sama sim ke por bekelut Kemudian Shibun, Chairman Pria Jaga Jingalang, Haganika Snong Mulong, Kajikran Priang na Chairman Jong Kador Bar Snong, Haba Ngai ba Iwan nga Sgau Kadon Kataga Jing Sgau Pair Hanga Namar ba Isar nga Sgau It Hai Isar Por Badang Teresh Po Clearian Dengan itu por kadang long kena samla, kadon haga kanun seng balang, ya tray kibun kikam, itu bangan das kautunan, baisar in ai ya kani jingkran priang, yang i haga ni kapor, kublai shibut sar, ya ka jingkran ke jongpi, ya ka jingkran priang berkamju, ya kani ka jingkha, ke jongpi ha kaban bot baik berhenti, ya ka i kaba kador bar senong kala Kadon jagaban pensiau hapadeng jongi I Dr. Ricky J. Sengkon General Secretary Jong Party Ibalong Ro Ikertong Iban Aireng hagani ka election MP Araja Rabsau Syate Shapo Lok Sabha na ka Voice of the People Party Nangta nganam shimnya kapor ya kaban nyau ya kini gerangba ki nongkit kam kit khot nangta ki nongkersan jong ke party ki baya senran na gawe ke caka syagawe ke caka kenapa kan ta ya kapor kacing kublai ka bakar pangai ya phi ki poi pa nong chong chnong jong ke chnong umulong bat ya ki wei pat ki paramar jan chnong ki ba phi la pelut ya kapor ya kaban wan ha kapor ka babiang ya kaban up yingi kum ke Voice of the People Party ban ai ya kini ke jingkren Habdeng jongpi hagi jide bat kani ka election MP dengan poi be sekebentai kabang kren namar isar I Dr. Ricky in haban late setai seslong namar idon ka program hang tei hapo renja dari in haban mi kloi nang ni dari ne kata kadau ni haban pen kloi kan bola ya kani ka jingelang dengan terai hang ni ong ban kren ban percaya ban steng ban kraw ya pi kamdon kamso Namar ba piu pai ba menta pila start dari nagajing start ke jong pi nagajing tip ke jong pi ke nongrim jong ke party kajing kloi ke jong pi ban kersan pila mi kat ne dari nai pai ba dari namar kata kata angin nong kren jong show tangkum kajing ban kan mau habang ya sekali ke lempung jong kajing yakun kan mau ko ki pai ba kajing pen thobria kajing pen jaburom ki wan na ki saudong saukun kumta kum ki nong kersan berapa jong ke party in yai daga akor kaburam in yai daga jing tempriu tiblai in yai daga jing ya buram kabamar kaliang kata gede ke jingkwa jong ke Voice of the People Party namar menta ki wei pat ki political party ki yoi daga jing klaim jong upra den mar kata kata ki wat ki bon kilar kelenti ban pen thobria ya gede ka party ngihikai bi kinong kersan jong ke party abhin long daga briu ki badon akor ki badon buram ki bat ya kata ke akor ke burung ke jongi ukhasi ini mar kata kata agani ke por ngaken tu ye phi haswa bangan ai ya ke jingkren chapang sagi artli ki benta nganong kren show ya ke nong rim ke jong ke party namar philati blut nganong kren show ya ke jing yoi ngai jong ke party philati blut ki mante trekam jong ke party ke bagen tu hadu ar phusau tli ki mang trekam jong ke party ngilapan poi shapiu pai ba ngilapan tip shapiu pai ba lengba kini kilat pathai kubor kiba don hapo kani ke jela ke jongi dei kumta nga yeng ye kaban kren hapleng jongpi hagani ka por hagi ar tli ki banta khnang ba phi phin long lai loi nang ne shakmat ki pat ba jong kani ka dong ka thai umulong namar hage jing jai len ti ke jonga bani trailang ban kan khan ye kani ka party o ka don kani ka jing shapting ka ba shep khai hapi u pat ba ngayo I kata ki ba bon ki nong kersan kiong ba
ngim kwa ya kaban mi syakman namar ngite bangi syamaham bangi syaberngem bangi don kita ka cinte ka jingkhom ko ki ba ka voice of the people party ka wan banterwa chapi ya kita ka jing slur mensim ya kita ka jing nur hagaman kren ya kita ka hok bat ka jing shisha ngim kwa bahang ni hapo mulang pinong ini ong ye kersan pra tambang ini lek napo empat ba wadon cukum kita ka mensim nado mentagas gi pinyerai rangba pinmi syakmat pinom teng yano pin pendon kam ya kata ka hok bat kata ka ikir ka bapi kom ki patba pidon namar balengi kwa banweng ya kene ka jing shapting na piu patba namar ba da ka jing shapting ka jongi ngila sha temrao ngila sha sanchar don bor kala ban ka duk ka kedo kala wan kata ka jing bam sap ka bachar kai dei namar ka jing shapting ka jongi upat ba ya kita ki syakri ki jonga ki jongpi ki bangi lecet ki bangi de try bangi ki patba dei namar kata ka daw wan ya ka ban ong ya phi ki patba banang ni syakmat on de show banting yeno ko ki patba jong ka chrong golong nanu mentagas ki pilarai nem ha ka ba pin mi partai pin mi madan na ka bentawan ai ya ka ne cingker chan ka ba shai ka ba shai ya ka voice of the people party piklai ne patba terus ke bhai rakti kanung menta ke bibi le don ne olara pa kanni pilar pa patba on kan kam cho banting yeno to tip panani syakmat baga por ke jong patba kabala shat he kabala shat he shakum kan long zailoi na kabanta ka chingim kaba marwei klem da don kano ka jing shat he shakum kana ka mat kabani kong kabanga kwa ban pa shat chapi weno ya ka jing shating kaba don na po donut hakba don na po mensim jong pi rai lang ba ban mi syakmat namar ka voice of the people party ka kwa ya kata ka clean politik habangi kwa ya kata ka sanchar ka khadar ka bakhoy ngin yat habashai onam don kam bating ino kram ngila ban wadra ya ka jingla bat ka banta ka bar ngan kran chapang ka jingyatli ka jing bom yatli jong ka jaben rew ka jongi ngi do nong ngi hier na ka wei ka por sa ka wei ka por na ka wei ka mau jam shau wei mau jam len ba ka ni ka jing bom yatli ka jongi ha ka jing dei ban thau le ban sain nur ya kata ka sanchar ka khadar o kala don ka jing do jing toy ya ka giant hills ya ka east ka hills ya ka ribhoi district namar ka jing bom yatli ka jongi ka jing ni jong ka voice of the people party ka badai ka party ko pher na ki wei pat ki party ka don hapo ka ne ka jala ka bai ka jongi o ki pai ba ki la phai kmat ka voice of the people party ngala ya chatai langam ngala ya chatai sapo thai maram ngala ya chani boy o kala don kita ka cingranti jong ki pai ba ban ai cingrshan ya ka voice of the people party namar ki yo I baga don ka cingkermen ha ka ne ka party ka balai lam kmat dai ba aden milar basai moy namar ka thong ka jongi ka long ba menta im pat ye kren ye ke namar ba ka jingdon ka jongi ka dai ka jingbom yatli ka jingni jong ka voice of the people party ngilas dang ha ka ban let show pat ba ban hikai ban pensyai ban pensiau tho yo pat ba upat ba menta Allah start ula kwa ye ka ka jingitli ula kwa ye ka ka jingkala ngile yo I baga don ka jingki ka ba krau habaro ka briu nya trap kane ka dei kane ka jingalti ha kane ka election ka bom ju jia ka ha ka history na do bangi kan mau kane ka dei ka jingki le ka ta ka revival ha kane ka sai ni ma sima baga don ka jipun ki na do ki kalung ke barit ha do utamen ubam nang subanya kala don ka ta ka jingkwa dik bau pra umyo ban sanchar da ka bangin ailat ha kane ka election MP kanang ba in yot ban job ha kane ka sao tarik lemba ka jing shan bor ba ka jompi lemba ka jing thap ka jompi ya ka vote ka jompi ha ka kandai tarik ha ka symbol ka jompra ha ku tong jongi u doctor ki ngin ban job don
burung ngin penbon ya kata ke jingga bot ha kane ke dong ke thai ke jongi kiong ba leyana election klem pisam long hendre hamne aga election pi kipat ba kin juba bangila ya ka ban job election klem pisa denem de ba Dene mar kata tau ngiong ya kepisang ngin pelong ya kagak syakri kaba ya kam kaba ngibo kmat ngin pelong kerak batin sioto ya ka bor bat ya ka ikhtiar ke joka hangni apo jadil ki pat ba kiong o ka election em pinde theptang gitu ki ba he theptang gino elam chnong theptang gitu ki ba donang to ngim de kampatiao laningi klem simkhia ngile sting ya ka dene mar kata tau ka don ka ni ka jing hier ka don kata jing donong haga jing bom ye sim bentaranti jong ki nong song chrong haga ban thep jaga ne ka wod mp ni na gelem joga voice of the people party ni on what concept ai jaga hok ke jong pi lane what I love baki we ki thep jaga hok ke jong pi mi hi thep hi kanamba pi pin yo pendep jaga taga hok ka baga kariti sanchar jong kari india ka ai hanga pi uwei pawei unong song song apo kane kari india ke jogi what chaya lamaka sim ke sanspa sim ke chejar what le thepot lane ai ngin thep mangi ka bot what cha namar nge yo I hamne porilum janja ba e jungi ka don kata ka proxy ya ka vote ka ba charkai ba le namar kata ka daw ngin ka party ngele de tho cha chief electoral officer ban pai perman haga jinge de ba ka jing thepot onam gan mano bala ban berngem onam gan mano bala bala bor upai ba un pendep hok daga basuk ya ka hok la jong ha kanu ka jaga ka sor kane ka election commission ro kala simkhia kala pha ya ka ban bo ya gini ki CCTV hamman lagi polling station ki badon kata ka jing ima pakan don kata ka jing ya kane ka jing ya towot ha kane ka election kumta kala don ka jing shkan ya pi ki pa ba what am chatting ka ain ka don rekat ba pi ba kini ki breu ki badon ha kata ka bor kinum Joshua bang kidat ya pi long ki baslo ko ki pa ba nang ni shikmat bangin pani bangi ki nong jaja ngila start lemba ka jing ai ka jong pi ki nong umulong ya ka bor ka ba bontam nang ne na po umulong pi ko na pa ba pi kula ban bon bor ya ka wi pi nang ne na po umulong pi kula na ngin ya ban bon bor lara ka bot kanu kadon hangi ngin penjob bon mangi yau pra da ka jingkershan ka ba shong hok ka ba shong nong rim da ka ni ka jingkershan ka ba omgang mano ba pen bor kalam da don kata ka jing thet ka ji di namar bang hikai om dei ban don ka ji di thet ha ka por election namar ka dei ka jing jamno ya ka jang ni ka jingi kap bagaram don ka nei ka ji di thet ha ka por election lengba ki ni ki tem ka ba khinde ka jongi nga e aga jing start ke jong piu pa ba pin rai daga jing rai rang ba ha ka khatndai tari tang ba pin yo I doktor ki tang ba pin atip ya ka ne ga jiwan jong ka VPP katta kala bian pi namar nga yo skeu ya ka ne ga sor jong kilong pi da wan tau ba arden tau doktor ki da wan ka ta ka VPP chnong ha umlong te ha pra be ni ne jong de ba Tulai Shibun ya piu pa ba sai sim na kibok kirwang ya pi tolong ki ba yo ya ka met ka phat ka ba ko ka ba kya lei undon rekat ba pi ba pin yo ya ka ban pende ya ka hok ka jong pi ha kane ka khat khandai tari ba ka ba khado na karpa ri pi singau pha ban kan maulem ya ka voice of the people party ha ki jing duai ki ba jar ki jong pi ka jing ban khi ya ka ri ka ba I ka jong I om dei ka jing la I doctor ki om dei ka jing la I ba den om dei ka jing la udame om dei ka jing la jong no handai ka dei ka jigelam ka jong play ubangi ngai pa ubangi shakri uglai ubadan bor un kershan yingi national det aga jinga inti ka jong I kom tangi kwa ya pi kom ki pai baro ba pin kan mau ki jing duai kanang bangin yo ya kata ka sanchar ka kadar ka bakut lemba kin nong elam makin log bane scam ba ki ba ya ha kan nong rim jong kane ka party ka bangi nilaya seng da ka bataban ajing shakri yo pi upai ba da ka sur ka jong upai ba tublei shibun tublei shitago Tongin ai ke jing thak tri sa chi sen ye ma da me da ba kham jam sho Tublei Shibun
Hagan Igapor, inam Simcho Igapor, Mahar Dr. Ki Roy Don, sa after the program ban pandep Shishilong. Kaya kod I Sindon ban ay gajing kren, chong I Hagan Igapor, Dr. Sim Kapor, por bakaloy jipi Hagan Igapor, Bless po. Kubeshi po. Haupra, Haupra, Haupra. Kubeshi po, pagba bayi. Hagamaning kami ngamla kanda penpau kajing songo yublay traikan rat. Ublari, ubla sumar, ubla daw bakir, kajing yat nanti kajong ikum ka Voice of the People Party. Parahot yung ikum kinong ilam. Kiba ngilit kaling sodong kijaka. Nado ng step, hado nakalatarik, ngiyat nagabanta. Tanggaway kataw, pagkataw kalom, bagi truang, bagi angnod, banyo iya kajingkala. Kami syubun I Shanbor, I Balaylam, Iba penyat dengan kejingalan harga dengan por governmenta. Kami syubun I Chairman juga Shlong, Amtip Indonesia no. Yang iktin pediang kejong I, I kami yakin ki Leurang ba kinangilam juga parti kabe sandan bagi nak kami kejaka syakami kejaka. Wana kani kapor namla khamlai khuple ruho yakan darbar shnom kabla sha ingi yakan putlong yakan kajingalang hakani kapor kaumenta kalpame yapiki paiba bai kiba don hakani ka lumpung hapo jong kanika madan kidon kiba shong hapo kidon kiba shong kiba yo kichaka shong don kiba shong ru ngai hapo kitnom jogi kali bat kidon hange dien ru jonga khobe shibon yaga por ke jong phi kidon ru kibna ki ngi sam ke jong phi kibanga ngai pinyo snow ki jong pen sha jogi kom kidon lam joga Voice of the People Party lemba kini ki kor jing pen sawa pai ba ba it aga jing em ka jonga ba jong phi kawe ka shisha bagata ka long Narangabo hagador jong ka jing kali manobam kwa bani I ka jing kala Tarakti manobam kwa bani jing kala Natakadaw don kamban snabha ya kijing kali namaryo ay kajuba kaba bakla nan kali biang manobam kwa jing kala dan don hi snabha manobam kwa jing kala bon boro nangit hangengi kwa ya kijing kala manobam kwa kogi pai babai banaka jenglong kabakandriang ban don seret jenglong kabapet kababha naka eke kabasniu shikababha naka jingduk shaka jingrusma naka jingpang jing shutam shaka kot kakhya katai gadi ka jingkwa jong ngi baro paka Voice of the People Party kumong hagabastam kari ka party kabami namar paka party ka jongi ka anno paka throng dik banyo I ya jingkala hagani ka ri ka ba I ka jongi boleh bagi don kami ka jingkala ko ke paipa nano phi lada hagani ka jalla ka jongi ki ya pet ya penti nano ya phi ka Voice of the People Party kanomi lada ki ki pit ki biang lada ngi yo ka biang ka yo ka kot lada ka biang ka pule puthi lada ka biang ka kot ka khya lada biang ki jaka suma lada biang ki surok ki nanti ki singkin lada biang ka kamai ka kaji lada biang ka jing ya ka kam kamai kaji jo ki nongrem jo ki nongnya khali jo ki bashong dukan lada ka don ka jing shong suk shong skai lada don lada ki songla ki kmen ki phu sabki namar ki ye ya ka jing kmen jo ka lawe ka bab ya ki nano phi ka Voice of the People Party kan mi kami bale namar kidan ki dawa ki bakra wa sok men agani ka por ka manta agani ka por ke ka phi ya upra ubalom original dena upra manta umde upra duplicate une upra ubayang khmat jong phi uba phi snow de jong ki score Bat upa piyu lagi jongki khmat koki pai babai omde upra duplicate nede upra original upa ka party hi kala ibit hagaban long utau kertong
Panyakon nagamenta kanike MP election. Kabangyong ika kataka Shillong parliamentary seat. Ngasukwa pan pensay break jong pigi paipa. Habang Shillong parliamentary seat kamot tang hangtay po Shillong. Balay ngatip hangne kidai ke bon kila nang ke batip ke champagne ke start play yo shudon kumno iwe ne ar ke barang perkhat pa kanika MP election de ke bikyong kata ka Shillong parliamentary seat tamot tam kinong Shillong Balay ngong kita nomor kidon ke phone ya kyong de se ba MP election de tang ni kinong Shillong ni hang ni ngem yo se ban tap vote ni kwa te ban tap hopra MP yo baro ki life Ligi constituency ke bahaba Shillong parliamentary seat baro ki yo yakalat yakaban tap yakavote haga khat khandai thore ba kito ke ba ko ban tap yu pra ka dei kalat ba ka ni ka dei kalat nagam ta chopi haga khat khandai thore ban nyon yu tu pudam badon ka sharp ka jo pra tukumta what's no thro bakla ko ki pai pa me knowledge ki yang kisam pandon kam hom ye ka ni ka ikhtiar ka ba ga sarkar riti sanchar jo gari India ka pan ko abi ba ka dei ka kamram ro ka jong ko ki pai pa habing i tap ka vote ka dei ka hok ka jong ka dei ka kamram ka jong ba ka dei ska wi ka panta ka balai ka ba ton ka me ka long ka ba phirai ya ka lawe ha ba phirai ya ka lawe jong ki khon ki kti ki jong ko ki pai pa ka voice of the people party kami nagabenta ban penkala ya ka ni ka rukom smotho ha ka bede par ka politics pai pa na shukwa ban yalam yangi shaki sampu ar ki snam ki rolet no kay ka bracha yangi kom ka chala la khai ka ni ka chala ka ar poi trek choprai paning kom khat khandai spa nyu pa bale bala khai ka chala ka we ne ki ta bagi yo ye ne ka chala ka pura ka de da ka jingthmo jo ka sarkar sat asam pan rong jo bo de ka tin pareng hagi school ban hagi jaka pule ban hagi jaka trek kam ki jongi Kinangila magi digi por namte na Garo Hills bat na kasi jainte bat ne kini ke kasi jainte hills bat namte na Garo Hills kia mi paipa yeong ka bam la ban long ni don na ka jong ka kti ni don ya ka ktin pareng ka punya pundan kam boro shikata hagi school hagi jaka pule ban hagi office trekam ngem don kam show ka ktin asmis daga we ka sor ko ki paipa ni job ya ka sarkar asam ni yo ya ka lat ban sansar dalade jalade ka bangoban banong kum tangkum kanuksa habangi tali ko ki pai pa be amdon ka pamla bat kum ka jat ban riu teble ko bangi ka por islam ya ka party habangi I ya ka jing ka ba don hakmat chong ka jat ban riu ya ka ta ka ullo ba khadum ya ka ri ka ba it ka jongi kay da ka man sem jong ka jing sokya ni mi shakmat ban stam ya ka party para bangi stam ya ka party ni sotho wa kamlong ka kam ka sok kalong ka kam ka jot ko ke pai pa be bar ka bangi le khalong ni phai khmat show play namangi tip to play bangi shanya baru to play bangi don ka chingkamen ka scam ho la ban le ek ke baru pre ka pamla bat kum taru kalong pai pa khot ni nga pen ma wi kombala grandi ma dami ya ka ching tali hagas snam bang yo ya jing lak do na ka sarkar chala ka dei da ka ching tali bangi yo kain ban wanra ya ka chingkala na ka sansar jo ka sarkar asam shaka jing sansar damangi hi ki trai muluk ki trai jaka ban sansar dalade jalade kata kadai ka bor jong pai pa ladau pai pa uyatli am don kan no ka ba padam don kan no ka bamna arangkat pat ka chingalam ganti ka jong play try kan ra kata kalong ka jing shisha ko ki pai pa be boleh bagami ka voice of the people party komong alpoi tarik brai baning kong kat kedai spot new far kadai ka sni ka ba ka jala Meghalaya lakha ya ka para bala khai ka jala Meghalaya ngi ngajuang ngi long thik kum iti khon iba ki kme ki kpa ke la penbyang not nadong shalom ngem don kaman khuslai ka yeng ka sam la byang not kata ngela don ka secretary nadong ka to por ngela don ka assembly nadong to por ngela don ki head office of here
ha kita ki pusi ki por bagi yo ya kata jala ka pura boleh namar ka sol shalom kalau long lepa ka nong ba jong ka sol ka jong ka jala Bartum ta ko por bagi yo ya ka jala ka pura ni la yo lut na dong shadong ong ide kata ka jala ka boleh lak kur ku shikat e ni don ya ka moriang ka ba itana ka moriang ka ba tengen ni don ya ki lom ki wa ki ba itana ki ding ki se ki plan ki kan bat ki sentiu ki skot ni don ni kita ki ki wa ki ba khot pler ki sha ki ba nok dum thum ko ki pa ni rong ngem yo ikan ka khando ka ba seis ka ba spo ka khando ka ba seis so ni don ro ni ma ki ba kodor pat ki ba ram dor hapo jom ka ta ka khando saka e pat ko ki pa ngila yo ya ka sansar dalade yalade ban long try ban pet ban kmi yakini ki ak barok ki bo blai lai o nang tang long ru ka chat pan reu tip lai ngelo ka chat pan reu ka ban tip ka khor ka purom ni dong ka chat pan reu ka ban tip kor tip kha ka chat pan reu ka ba shisur shidor kata ka de ka tur ka dal jong ka chat pan reu ka jongi o ko ki pai pa kata ka de ka ba smot na pan par khat ya ka jing sedang jong ka jing ya nan ti jongi kum ka chala nei kai ka ba ja ko ki pai pa kat panginang ya no islam so islam aga jakka panginang keu na ka kerdan so ka kerdan kai ka ba ja ka chala jongi haga por ba ka chala jongi kan rakhe ka jing da san po islam jongka agar ta jo upreu san po islam o ka de ka ta ka ba scam hagi ai kai baro barang abo ka jing kli katno rakti ke ba san po islam karta ka ni ka por to rakti na ro la san po islam tam karta don shibun hagi ka por mati ni kini watang so somla ma yang so somla mat kini san phao ka tam ini ru dang so somla ini ma hapra kot karata san phao slam kadai karata kapla scam haga perkhat pandai labanong haga yoka kot haga yen kasam labyang nadong sadong kaba sa khalom tangban chupet igini khon kikti hagawa kiniru kiba nado por bikidang khalom ngalai lam yaki ngala betin nanti yaki ngala pensiong skol yaki ngala sumar yaki hapor kipang kishitam patmanta kini kilala ban jengru wat halagi jong ki kechat ki jong ki kata kade kata jong priu jong priu paladap san phosnam den dai ko etonam to ma kata kalong da shisha karta ka san phosnam kade karta ka bo priu par ka priu ki de karta ka ba habe ki pe ki phai ki kertiam din ki i obreng ka jing tre shitom jonga tam simlong ka bolen ai manta ngai ki ki khon ki balong kum tau so obapang obashiam obai ka jing kermen ya ki sgi ki po jonga jing long tumen jonga bat ubal ai bat yana mata ki khon ki ba ka jing im jong kiru ka long ka jing im ka badon ka jing kermen amdai tang yakin doi wat janga ya ka yang kesam andang la tumen kai ka bajai ka chala jongi ko ki papa ngilam ni ar poi trek upnai ban kom khat khandai spa nyu puan ka chala ka piang nakit nadong shadom ka basa ditang banchu preshitom pandon ka jingkir tre panang kertiu ya ka riba ka jat beliau ya ka chala ka jongi nakawai ka kerdan shagoi ka kerdan kai ka belajar dalam ka por ka chala jongi ka dap san phosnam mi ka report nang te nak kit trekam sok jo ka sarkar India panna kit kit tanat trekam jo ka sarkar India kom ka niti ayu kai ka ba ka yatho shabang ka jingkiu ka jing hiar jo ki chala hakari India paro khawai balabo yang ni ka chala me ghalaya ka jongi ha ka ta ki shipho tuli ki chala ki bare parka baso sangsot ko ke papa be kalom habani ya ka report habani ya ka khana summary ka ba kren shapang ka jingkiu jing hiar jo ka chala paro hari India kai ka ba tho shapang ka chala jongi ka dor ka dawal jong ka chala jong meghalaya kam dei ka dor ka ba ifo ipe kam dei ka dor jong ka jing so sarong dei ka dor jong ka jing leran ha ka bang i don shatrai ka yang ka puli puthi ni don shatrai ka yang jong ka ka kya ni long ka we na ki chala ka ba tuk tam na ki than dang ni dei ka chala ka ba ka sansar khada ka ba ko tam ong i so sarong bang long ka chat pun reu ka ba le kho le suba em pai pa be
ngemlong kumta walaupun skeu baga jela Meghalaya kadi ko wena ki jela kadi ka papat de kedan ka shipau na pedeng ki shipau tuli ki jela ki bare o ko ki paipa ngayo somne chairman yom banginam nya pinjak ya kadi ka padang o ki paipa na show hanging a pet babam chips slow bread babam kwai bread bab plastic bread babam skiem rumang skiem tu itu orang raja mono raja toro dalalot bread kabret tap shatu kata kade kecela kejongi mana be itanat ban pet ke jaklia na tengam itanat ngamla ban sha pan mano bala ban pan khoi dei manga ban mapi kani kamadan kala ban long kamadan ka bakhoi anda gila mi nang di dei manga ban mapi ke bala ban le kumta tamba kajing sisa nga ko pan wan yalam yang ke ka ma ong habangi i kata kecela kejongi kabanda la khot karata sampus nem haga jaka bakanang kieu kanang hiar ko ki paipa nala ya tungkat berkecela nasu he mangatang khat sanski kecela nala i ka ri ka i kejongi porgarang khna porgarang samla ngarang samla bangba bandala bangba na isang sot panpe ka khia ka mensim ngade tamun nong hikai na don bertaban hikai mental alku prati islam bat ko musyapri jotrai nam judan banta kani ka kam politics ko ke pat papi tek tang ya ka ban syapri ki kun samla hang te ko school ba lehu pat ban syapri yo nong penem panong sius pa ujanga tang kita ki kam pat ki bang in pat ki ba nong shibata jong ka jingim ka jonga nei de ka por pak ka jala jui kan rakhe ki jingdap sampus nam kabang shom bari ba arden nong palai kalong kat ni ba arden ibadah ni lakhot yang ada dus nama hajar ar shipau yang doktor palai phimia wan jala jui ka don kam ki preu ka komapi ki preu ki ba don kata ka jingnang jingsta palai phimia wan banyaton benta haga kam san hima sima une ramba udang sulung dang arsna ka jingya nanti jomu kum emali arajar pra ka nong tram konsensi ka jet une ramba hakik arsnam ulai i ya ka jinglong jingman jong ka politics haga ni ka jala jui padena taka tau ulak khot ulai aware ki paran mangelam tose ngen wanra no taka politics ka bakhut ka politics ka balat ka bamsap ka politics ka baran ka jingkit kle ka politics ka bakat kum ka sandro ka jomblei ila khot do nga ngong emarden nanganya dengan ganti kum no hikai par kum shatri jotrai kala piang yanga phi kum shatri jong ki paipa ya no phi nginya tre halai jong i jeli nagamanta pan kanti wegani kri bakachat pumli deus nam arajar arphongom parden hagani ka kanti ngong yei nan mi shakmat nanai phi ka kti kamon ba ka kti kadian namar ngamla sha ban pet yagani ka jala ka ba it ka jungi ka ba yer arsut hakidiang paro o yo phiong tang hakita ka ba ong kan ma wat hakilot hagabede bat kalong breu man breu ka don ka jung yer arsut ko ki pai pabi kumno phila panong kumno phi oi kata kan maong ipat ya ka kerdan ka baning kong ko ke papa hagari India baro kowe ka dalam Meghalaya ka diga papat ya ka kerdan baning kong hamno haga ba ki don ki long yeng long sem haga ba south howe na ki long yeng long sem ke badon haga diga jala ka ba et ka jongi ke dei ke long yeng long sem ke ba ka kenthe ka ban shinti ka kam ka jong rangba software na kisispa jong ke long ye long sem ke baron ngani ke jala ka e jongi gele ke long ye long sem ke ba ka kanthai ka ban shimti ka kam ka jong rangba nganum kran ngam tho ye ke long ye long sem ke ba u tau pa jong ke ye ko la klat no ko ki pai pa hari India boro ka wei kat no khat sa ni kisispa hangi mar kompong ni bat ya ka kandan ka baning kong ha ka be de bat kata ko ki pai pa de na ta ka dau ki pai pa ba e ba bagi phai chaka jing kamai jogi kanthai katno ki long me ki kamai ala da don ki long me hamni ye ba don ha kata ka thu pis ho tho ye ka jing e pis ho tho ye ka jing kya pis ho tho ye ka ta ka jing snow to come sim komno ngan pan byang ye ka puli puthi komno ngan pan byang ye ka bhabat ki khon ki pang ki shitam komno ngan pan byang ye ka pam ka di komno ngan pan byang ye ka kop ka sam kalai kawan jong ki khon o ko ki pai pa kata kati ketur kadal jong ka jala ka ba in ka jongi but pai pa pai de dam ngipu ya ka jingkali
Hagapor bi shopping stang ignik party balai bakalong kunde ngisam baka wena ke tawa kalong hadin bengelami kom ka jala ka arpoi trik brai benikong khakndai spa nyuwa ngilami ngilasdang banya ye ta kalenti tambang yemtip shano ban poi yemtip shano ban poi ke mangina ton nanta I kom bangin du ngin damna bat kumbang uri ustad ka riba ka chat penriu ka bomdon ka jingi jingai kan sa suja ngai kari berkerjat penriu ka bomdon ka jingi jingai kan sa suja ngai dei nomor kada katau ngiong ka pamla patlong lada tah karta ka jongi katne ngihau katne ngino arsut oko ki paipa ngiong shano kalawe ki khon ki kti ki jongi but dei na ta katau ngisdang ken jagani ka party kami ai ka kerteng jongka ka sor ka jong upaipa voice of the people party kasur ka jompi iway yes kasur kabalangnya kasur kabala thai kasur kabala jalab kasur kabang kuno kaneru kajo kathairu kajo komjo shi komjo ko ki pa de nam de banganget habe phi ko ngo phiom de kadai kai kata kadai ka politics kabalai lam ya kecela ka jungi na do bangiyo ya kecela ka pura ngilayo ya kita kino lam da ka puram ibam sim don pat ya ka jungi jungai nyem ko nomor kata bangin suya matla daga jingai matla ngilah ya arsut hagilang paro nyem ko ka kum kata dena da dau bleu bo hagi jing cepat khat jungi bangi don kam ban don ka jungi jungai kum ka party Parka parti ka jungi katon naman kata tau ya kata jungi jungai ya kapan pen em pen bha ban pen kladur ban pen em pen bha ban pen kladur kata kade ka jungi jungai jungi kum ka parti di padba asultanat betat pada no higai mono baju motor ba hadin sampo mata sampo art Islam bala dengis liang ladingi tendang lada klam pisah ngenom yo pandi ekom kabakhoy mano bola man mandur segini kibla sampos nam garta bagarta gajoki esi arpos nam manshwa kinam forsni banong bangani nasliang dengan hapan don pisah namar boleh hagi por ki manshwa kidon ki umpole kidon ki shiar wa na ki wa do ki betul ki bakhoy hi al larpau lai pos nam manshwa nei mentadang long dang don pidang I ki ki wa ki bakhoy menta ki wa ki bangi don ru ki layap no kawa lukha layap kawa suai mo suai mo kawa suai chete siap mala rangat ki bangi I itam nat ke kawa hanrei kalayap ka kawa khra kawa shapi kilalong kin malaba jong ka sol shalom kami mentuduh manobon nur ban menong he kami ka pisah siaja di kata ko na pisliang nakawa mentuduh kong not ra namar boleh kala jaklia kamlong shokom ka bakhoy ogi paipa manobo penjabo ikata dei manga bat mangi namar bangim don nya ka jingkit kle namar bangim jo perkhat ka ek banjai kalawai bat kalong komjo ru ya kani ka jela jongi kinong elam jongi ta ka puram kem sim don nya ka ta ka jingi jingai lada ka ta ka politics ka peran ka jingi jingai nanong e phi nginam duk nginam kardo nginam janjar komne ko mangilam school sarkar ki bahaga jaka bakinang kiu na ke LP shiga UP secondary high secondary college lada ka dega LP laipo sobus nam sa LP lada ka UP sa kumjo lada ka dega sub center sa kut sub center bet amdon ka jingkiu amdon ka jingkala wadam daily nakiriu shina ladam daily nakibalang kibasangi ki school kibasangi ki college kibasangi ki jaga suma nanong epi bandas chanya aka sarkar te ki kan lawe ka jongi khon jongi kan ngin I kalong ka patum ki khon ki ti jongi ki badon hapadeng jong ka jing bom nang jing tiu namar boleh ngilai I la jongi khmat ya ka jing long jing man jong ki ai ke la penyat ka sarkar I sang sang ogi papa den na kada ni snow but don't come ya kapan le ye den na kada ko mi shakmat ya kapan ngin le ye ya kapan penkala ya kada ko politics ka badon hagani ka jalajmi ke kada ko politics ka bangila mat ko ki papa
Kaya ke politics kalau depan trend yang kecing don kampung don kecing jengai. Ke Voice of the People Party ke don haka yang kata kecing jengai. Yang kapan pendiam penpa pat pan penkladur. Ambil tangi kamar yang sodom sopot. Kapan boleh lebu hanga pada pi. Yang kapan pet pan kemi pan sensya. Nei hoi ngitrang pan yang nur. Pada do paipa uai kecing kersa. Ngenyo pan sensya kan. Yang kari pan yang kejat pan riu. Kapan yelam yang kari pan kejat pan riu. Syah kata kalawai kau sengai kabangi I haka bangi don kam ya kaban penem penpa penkeladur de ke politics kabangi kren ko ki paipa kamne ke politics kabau paipa lembagi di sampu agi Islam usmoto politics kabau company slim ha oh day for election kumbalong hagani ke kalimat komentar kani ke sama election politics ki bapun balang ke election election kamu politics kamu election pada election ke bala mat dan bagi Islam baru kadai kata ke politics kamu le ayu one show paipa panbian yu paipa pantame yu paipa golar yu paipa ika bneng baca ke khandau obat namar ika pisa te boro edan kam mana bom dan kam pisa ikon hakpo jong ikme ke jongi Maria pun pisah dan kam, ndala kha pisah dan kam, ndala he pisah dan kam, ndala tunan pisah dan kam, wandala klat negani ke perthairu pisah dan kam. Bagi kan mau ki, dei nam dei, kepisah dan kam, ngimong bom dan kam. De re habagi pendan kam bakla, ya kan ke pisah ka haka Voice of the People Party, ka dei tangka syakri ka jongi. O breu udai ukanra. Naya ke port election ko susi kalong ipendon kam daga pisah ya gaban penlong pan penherdor ya kalong breu man breu pan penlong yang api kom kablang kamasi komugiong oh dangram ka khli senyang banyak khli breu kata de ke port election ko gijuong nomor san spa ro don balakmen si spa ro lakmen mo nomor bade port election mentang ayat election yang serum kontar lawai ke meeting don bawan banput mah ene sampau ene cispa kum kita isang sot ko ki paipa ladang ai ye kata ke pisah subuk sampau ke cispa hatu ngam penhiar ke kerdan jong tu prene jong tu ke priu the Voice of the People Party kali I ye ke bakum ke politics ka bandal dapat election por bakilap election ke ongkumno jit yang paipa jit kersan yang ke parti ke jongi ngen penting na IP yang kata ke ong ka roi ka par kena yo so yang ni ka jingklan election ko kum kini jit yang ngen bat hawa pi jit yang ngan penting na bagan wanra ka roi ka par or ki kren yang jing shisha mla panlem ki kren yang jing shisha oh ni iya kata ka roi ka par tang ba ka jing roi kalong tang haki tu kendiat pun kan bau pat ba bopli oba shisor shidur oyai par siai par nagawai ke election segawai election kalong kumju si kumju pat ba hatom dei ban pen sange ega bukum kata lada dari ke politics ka bala wonna shisha ya kata ka roi ngamong ka roi ka par ngamong ka roi ka kiu hagar ri bala ka chat penriu boleh pat pengituk hadin sangkau Islam boleh berkembang ka pat ka kya boleh bau pat ba unong rep uut siut nagawai ka por sigawai ka por boleh kinong ikna school kiut boleh kinong kai school kiut boleh kinong tray ki asawa ka kiut boleh kinong tray home guard kiut boleh kinong dedukan nong yakani kiut bakat sebesar masyuud boleh kani ke politics ka bala sensar yang apa jepi dai nomor kata tahu ko PPP ko wadon kam ya kaban penbet ke bakum dari ke politics maka politics ka mai kran dari ka taken am bangawan hakani ka por amban IP ka rupa ka ksial nang wan ko ki paipa wan hikai ban sneng ban kraw ban kren ya kani ka jing shisha wadai ban tang ka jing shisha ka bala ban pulat yang apa jepi ka politics ka di ka taken ka bagi amnot ban honra ya ka nong remplay haga sensar khana bade tang da nong remplay ko ki paipa bi ka bagi la ban I ya ka gentleman ya ka la shai ka shismi amai ka chonga hane ngasang katno ngat ye mhne pathai ngam tip tamban re kidon kini te barang mare kamtu bam tip jayu masih songset ese dal tem kong deng kong na sibet panshat ningkong namar bakumen kini kita ki balong ka lawe ka chonga ta chompi la dengem la ban le kita mentah
ban pan kre ya ka lasai jong ki manta alanu pat ko ko pai ba la dam nei manga ban no phi ham nei ki bla he la san manu pat ken ban pan tik na ya ka lawe ka bisngai ka lawe ka phnai ban ya wen no yu thol o bla ka dong ya ka ne ka jala ka ba hit ka jong okay pai ba ka politics ka mai trend ka ka politics ka ba light na ka ba pam sap bat ka ba tang ya ka hok ka bam don ka jing shilia le shilia khwa ka bam don ka ya ka ban le da ka bor ka ta ka politics ka mai trend pai ba ban so thui ka ta ka shukwa pan wan ra kum ka nuksa house nam khan thandai spa thandai phoi ka sarkar jala ka wan ra ya ka ta kawanra shagar loka kata kabaki ong kata MLA scheme kata scheme thamai house dam kat nice park lai poi agaba man ka way pagoi ka consultancy ka sarkar jala kalamang sha kita ki balong ki shapri ki jong kita ki kendra naman ka way pagoi ka consultancy no photli ki consultancy but ka sarkar ka angnot ba lemba kita ka scheme Henyo ikan yang kisnong kita yang konsulsi kali kejala jungi bagi kau rasong kikon ki nong sok snong kiyo kibamdon yeng kiyo yeng kibamdon la ban kha kamra kiyo ban kha kamra kishna kibaga don ka sabban lekai kiyo ya ka jing yijung don kam kibanang ka pur katem kiyo ka bakun kata kilong kumi kiyo kumi ka korsu jan bakun ta ter kisnong kita kiyo kini ki yeng snong ki ambulance ki jaga ki umta ter chibon ki bana kata scheme bat manta pitip bat ba katno kata scheme kadon kaba kati ka hok ka jonga ba jongpi 6000 life spark life punyo lak kaba ka sarkar jala kalaman sha phi ki pat ba nong song snong lengba uta ubalong ushakri ujongpi phi long ki kandat ko ki pat ba Kenal kata ini bantim, bawa pipi ni kenal, baru tahu apa pijet ulang tahu syakri, laulong MDC, MLA, baru MP kita tangki syakri kita jampi. Barka kamram kita jom tahu syakri apa pijet kalau, ban syakri hak, nak kita tahu kenal. Baru tahu syakri hak, oleh hak kami kata scheme. 6000 life spot life new lak, haga sansnam, oh tahu syakri usam. Desi don nak jong pi ki bom don nak jong ka yeng ka sam bom don nak jong ka yeng kadau tu syakri uai kam kat kom bala mang kat no kanong ka chimen toy ya ka tu ka long yeng long sam ka bom don ka yeng ka ba ban su shawai la lai ka bai wai ola yo le jong yeng kat no kanong ka jing kar khu ko ki pat ba MP scheme kat no kitip na bon na kli bon bom tip kat no ka MP scheme haga sansnam Haga sansnam ke sarkar India kalamang lembau tau syakri ubaki life pun ki konsulsi kelajit 8000 sanspat lak tengah sanklur haga shisnam nane sanspat lak haga shisnam manuwatip ko ki padba ika bukum kata Deka voice of the people party kabalet pan hikayu paipa deka voice of the people party kaba klan yakini ki shisha ban menta ke keberja o paipa menta long shu paipa ubalampi dei shu paipa ubanang sha pambit olong paipa ubastar ban na khot dingi ko ki paipa baka deka kamram ka jong phi lai ki kanla ban pan jing khen no tau shakri jong phi ban pan jing khen labanong shisien shisnam nane shisien ka sansnam ai jing khen shano bam malapalot shano kata ka pha ka jong na jong jongi ke long ki kanra kata ka de ka bor ka jong paipa haga sinsha paipa ladang impak snoto ya kata ka bor oki paipa dei hangta ken pangisha le don bor pangisha berngem berset oki paipa dei nata katao the voice of the people party ka one ban penshai shu paipa panang ta ka politics ka jongi ka de ka ka banda phila jit yata ubalong syakri on rong ken nagalong hakayim darbar thawan ne ante po parliament banne ayu banne sa ke hok ke jong utau kanra Bapak don kino ki an se ki bakta ya ga yau to kanra o syakri unyang ken banesa na so salam ba voice of the people party ibadan podilong MLA hamte nokrem shibhusnam ya ga hok ka jong upai ba ila sam hok dena ta daw to masyajar kli ki long yeng kila yo na ka jong ka yeng ka sam
Bada manikani election kepada sawur kemale ki yang hapo assembly ki yang banyak sai ka benta ki jing jo pai pa bat nado bami ka VPP kalau long ka jing kerman kalau long ka jing shan ya kari pa ka jat tu dei nam nei pai pa kata kalau ka jing shisha ko pai pa boleh namar pakite ki shakri ki basoto ila ka jong kamram kene ki shakri ki basoto kae ka kamram joki kom ki shakri ban hok yolo jong ka kanwa kom ki shakri ban jeng banyata haba ki chie ki wan banyale igdi kanra kata ka politics ka jong ko ki pai pa deng namar ka boru kam don show hagani ka por na so burom ya ka party ka bla event ya ban long utau o shakri utau kartong banyak kon hagani ka MP election but namar kata tau ngawana khmat chompi ka party ka wana khmat chompi ka party kamle ka jonga kamle ka jumba den di tami ni shanpo kare ka party ka jong upai pa ka bawa ka bangin soto but kom ka party iwana khmat chompi upai pa obai obange hangne phiwan namar ta ten ki hangne phiwan ya ka ban ai ya ka jingkasan ban pun scam ba wanda khat khandai trek ngite haupla denam nei pai ba kata kalong ka jing sisa kat sabagilai dei na ta tao pi bai sha romeo bai kali romeo andre wan be namar balai bangi kwa bangi tham tek tek pani i ya ka jingkala kata ka jing sisa mo te ngawan ban tro hamni ngam pen bor wala hoy no pi pyong em ni tho pra te smokeman sodan jinkerman but hoy kung ka party te ngi be ni beton jinkerman ba ya kon be namar bangi tep kalanti kalong ka padai bat kalong kalanti ka shisha ka padon ka jingtrang ka jing angnot ya ka ban pen em pen pha pat ban pen klador ya ka ni kari ka ba i ka jongi bai ba ba hen nga kwa ban pen kan mau ni kham tam ki to ke bang don le se tep ka tu pra tep long nem long hoy nem hoy ba te ngam tep ten re nga kwa ba ya ki tu ki ba scam te kan mo ye mo lai ki tu ba scam te ngam o ye so ko ma tong ki to ki ba rai lu pau pra shane ga liang hi mo ki to ki bang pat rai te to su shong shong to snap shwa tengah skua panong snap kani yop yong adang la hi congress kan mau ko ki pai pa has Delhi ngayo ega jing sin charge of congress ham Assam layo ega jing sin charge of congress ham ne hajla jungi ru ngayo ega jing sin charge of congress boleh pa yo por usam empala pembe ni haban bu ye ega jing kali ni haban bu ye ega jing kali kam kita lada lala ban pembe hal ke por boleh bagi para Islam jadi kanduli ha umat jatalong shalampi ki od kelam yar kila du ila ka jong ka hok ka jong ki ka khando ka jong ki kim don sho mata la sha khani ni hapan bu jingkali shano ka ta congress ka basinshar shadali ka basinshar ha Assam ka basinshar Meghalaya kila le ayu ngila yo ega ding sinshar jo congress hadali bat hangne balai pat ya ka ten mom yam kemla ban pendung ha kenet ka pla I hapan bu ka jingkali data ka for election ki wan ban krem yang ke jo ban chupan thame ban chupan be ju pai pa manong phi wat be chu wat long show ki manong be ko ki pai pa kalau de ka por ka bu pai pa un shem me ka rai ramba manong la biang ka to bo no do full stop ban ngin ya ta kan ti ka batmai ka ba ko VPP kan yalam pai pa nam tha ngilama e ka jing sinsha ju BJP hang te dali menta la palat shipho snap tam hang neru ngela yo lan du snap ka jing sinsha ju NPP aga jing lam ju NPP MPP BJP li kilom kum ju menta umdon shu ka jing phe te balai pat bagi 4 la pan pen pet ko por usa balai pat bagi 4 la pan pendong ya kata ka tin khasi ka tunet papla balai hadu menta ngidang mat de kita jing kibalag baki an juga sarkar India oke paipa ngilama diga bakum kini kendra paipa bae na sobat on kini kapor kalau di kapor bat kapor kadi mentah bangin penkala ya kan dia jing ya ke politics ka bangin wana ya ke politics ka bakat kun ka sandur ka joble dik paipa aswa bangan shom na shupa kan itu iwi ji itu kana
agaba kami ke senang lawan baladon atau pukir baru tahu pukir oleh baladon yang kata sap kamu boleh wah agaba yo don kata sap kamu tiap kali kamu jalan mentah bat kali kamu saja armut kita kena samlah Iwan suatu pukir ketika sedih Iwan armut kiat suatu pukir yang kau pukir ya tu hangi kau pukir dan ayu hagi ketika kejongi baru tahu pukir orang kuno orang dan tabali kendet kita kena samlah kuno tahu pukir utim habangnya buri kita ketika tabali hagi ketika jongi kuno kita utim kita sekolah kita compare dan sebagai kejengkeli kebaki haga jemput kat juga di samlah Oni pukir te, onumla dalele panjuma beda kejengkeli. Baru keli kita samla. Ya tu hangi ko pukir. Hangi ti jogi kata thapale kabanga ong. Kare kaba emne kare kaba yam. Kata thapale kare kaba emne kaba yam. Baru tu pukir sipor ukam juba. Hadin kap tu kane por juba mo penong. Baru juba ju kalong kumno. Samla ba I jonga. Lada orang baga thapale kadai kabala yap pilek kuno pinong pek kadai ka thapale kala her kadai ka baim lada orang pat baga kadai ka thapale ka baim pinyat kira ka thapale bar pinong pek layap kata ka thapale bakala ko pukir dan jubab syur ka bakum kata pai ba ka ko on ya kadai ka wei ka khat khandai tarik kadai ka sgi ka bagin rai Langin pentingnya kalanti kabagi jual lagi di Islam puak di Islam. Yang ingin jahat ya kalanti kabatamai. Long tek kum kita kisama. Ibadon ya itapale hagi kiti jongki. Ban pen penyap asyong haini sembrakti. Ban pen ya kalonai kikon kitiru haini. Ban penyap ya kalau ke kon ke ketiru haidi tikum ta ke jing khot jama kalong ai baga khat khandai trek kan de ka smi kawan ka smi ka ba pension me karai ba kan de ka smi jong ka jing thau thamai ya ka jing ya kan thi ka jongi nang ne shakmat mention slam south ri ki consultancy Nagi khatra tadi di konsulsi kepada Voice of the People Party ke penjeng kandidat. Kita akan touch jaga ke politics jangka jimpen bi. Ke politics ke basuti. Ke politics ke basukal lagi ke peneng baga kendo. Bar kita jit jaga politics ke bakat kum ke non replay. Bar ke long ke jimkerman jaga ri bagi ke chat penriu. Akat notam nang ni syakmat. Babaro kilai pun real lagi konsulsi. Ini don bentalan bantau history. Ya kawan penkala, ya ka politics hagani ka celajui. Panamar tatin wan ki perlok hak garo hilsru. Haba ki iya ka bakum kani. Ngam artatin hero ken kwa tik tik ya ka bakum kani. Namaram dai tamangi ki song hagat than harilom khasi ki bamat ki jinge. Ki shei tei lele kampalan. Rem don kalat yaki. Lengba jongi ngin ongi pi ngin thau history ha kani ka khat khandai trek bara ka south trek ngin per scam bangila jit ka galanti ka politics ka batumai ka banong ka jingkerman ya ka lawai jongi ki khon ki ti ki jongi satawai shoban shong ka panong pi ki badon ki khon ki ti ki bangre pi ki badon ki para ki bangre pi ki badon ki persa ki bangre aga khatra trek chong ka janme jo ka khatra trek na kwa ko pin le kom ni shwa ba pin thap bi bot sang pin det ski mata shwa ba pin mek ban nyon ye ka shap ba ban jit ye ka lawe ya ka ban pem le pnya pet ki khon pet ki para ki jo pi pet ki persa ki jo pi but haba ki lam thia bo ye ka chukli don mo ka lawe ka bashma ki don mo ka jumkar men ye ka lawe ka jomki gogi patpa pat namar tatin lada phi ong em don jumkar men ka lawe ka badum ka lawe ka bashna de hanta ko ki patpa hai itu kendong khalanjin shapting jano pin jot ji pin shon ye sha chopra dan hadu ko budam Jong Upra
onda khoi na ka to ka mo hadu onda khoi pat bahang ta ke min i ka dei ka chingchit ka lawai ka ban penim ka ri ba ka chat ri te shoban shong ko ki pai pa kat ne pilawan re ka por ba ngan ha pelik no so artli ki meeting ka khot ngi ni ka por to nya yen ba nya thei pat ya ka ni ka lawai na ka lawai ju ka ri ba ka chat ri ina ba nam shi ko ki pai pa onang shi se ma to ya onang shi se ma ba ni ya por ta jam ni ka shop ka jong pra kom ka tak chong ka jing put scam non ka balong ja ka ba ja ka no congress Kena NPP, kena UDP, HSPDP, manta tinggi te hau pra. Mana pernah? Ale. Ini orang namanya jam. Ini seneng ru, kita ibasyong syaitan. Mereka bawa wan haga dekat cek lempung. Kira serai kepada kerja nyupra. Ini pun scam haga dekat puan. Ini scam yang kerai. Haga punya rak kikti. Ini pertajam. Kon kecing persawa. Bawa mentah. Ini wamra yang kecing kala. Mana kan wamra yang kala? Oh bapa. VPP tangkum sipai nangi tangkum syakri pawawan banterwa nada pijit na piki kena kata ni letrei lengkap hau pai ba dan kapor ban kewen kala hau to play bani syakri amdan mano mo amdan kawe amdan kapamla ini pertama jam ngani kapor ban pai ba daga mi kesul yang syap ka jong pro ke ini pertama jam ngani national umon bagan sojam kan cai te hills road paro kawe saya siapa nanti lang mo kowe shibon kowe siapa Respond to the people. Congrats, top officer, the content to go. Kamatcha i president jong ga ulang unit banai ni iting place ngawo. Gawa kemlahan tempau ya kecil semua berkrawe yang boleh boleh lam yang ini kecil yang mengejongi kebuman lekesi batu bola air ini ya kami kepor dor agak angin ya semau ya kecil persai ya ke voice of the people party ya ke bentar kami ke MP election kapan buat ngai kublai ya ke senong mulong berok kawai kamtam ya ke isi jong ke senong kebelah syah senong bahaya yang ini nyokkan senong ya ke di kesinialang jong ke parti UPP ngai kublai ya kini kinong yalam jong ke parti nadoi kandidat jong i Dr. Ricky Sungkong i Demi Rumbai Janbo Rumbai Kamjur Ru ya kini ki Diramba Kibalawan Sungran Lang ya ikan tidik Kibala ya Don Lang Bani kene Bepor Teko Kaka Padu ya ai kublai Kersang ya pi kipai ba Baro Kibala Dan Jawan Lang Kumni Katani kecilnya Lang kejompi kecilnya Kuai lang jompi Syakani kemicing Kandong kecil kerku Nga kebentang Ikon gitri kejomi Ngeskan Bada keminsin Kebecuran Dia bangsa kene Kemicing Nga kebentang Kecil kerang Kecil anglut Kepi Ban gentil Ya kejok kepot Keroy kepar Kantam Nga kebentang Ban berkat Ya kelewai jom kikun Kiki kejongi Ya kedala syai Lacusi Ngesyum ya kanya kekebu Ai kublai lang ya pi belum baru ipai ba ibala bang ya wan hang
kami ten leon Europe untuk ku ya pi baro iway yo ya kami trokot bakia patin leksuk le sang syakiyeng kisem ke jopi mau hari jing duai jopi dengan lawan penggala ya kene ke jingsun sar zombor kabangi ni le yo i ba hakini kesini kat no golong ke jingsun sar ke pasdu bat ka ba le zombor ke balai silang ngai pi kipai ba ngapi kipai ba kiba bat penggala ya kene kesinsar kadar na kacing seu sya kesinsar kadar lebakul dan kene kecil dia kulai sebun kulai sedang Maisha